Shubor nakaslem jong Nongkhaïi Hima. Ki yeng kisem ki kali bat ki mar ki mata kila Shah penjulor ha ki dukhot jong kin hun khai Drok ba shirkhei ha Mexico hadian ba ki sipai kila Pynïap yu Nongïalam ko kin hun khai Drok u Nemesio Ruben Osigura Carventes ublatibru kumu el Mencho ubade u Nongïalam jong ka Jalisco New Generation Cartel CJNC ke bade ka kin hun khai Drok ba shirkhei ha di kari Kidukhat jong ka CJNG kila penjuloro wadi ki surok ban khanglat eki sipai banyale persha yaki kumjuru kitdam kila mi ha nongba Puerto Vallarta na jingsha thang yaki yeng ki sembat ki kali ka jingsha thombor kala saphriang wat ki jaka ba marjan ru kinong shong shnong kila kyaru ban mi na laki yeng ki sem balak hanglot ki school ru ha nongba jong ka jela Jalisco ka Guada Lajara Hak bagi dekat jangan ke kenhuan runar kila siap pathari ki patba bat kumjuru yagi bon ki jingtei. Lei iru ikini ki kenhuan runar ki bala Pynïap da ki sulai kila thang ya kawe ke petrol pump bat hukumi ki nongpej baro bakin mi ina kate ke petrol pump. Haki durki bala yu aring dur lei iru bikin nong let jinglet ki badon hapo ka kat leng sun Guadala jara kila ri yala dia bat don ru ki bala petno shabar dak bara iki tiar kitar jongki hadian bagite ki kenhuan runar kila rung shapo. Kajing Shah Pynïap beauty Nongïalam kena ke kenhuan runar ke hadian bagi sipai kila yo ban siat yeu hatapal pa Jalisco hagasngi ublei bat ulayap katba kidang ra yeu na kebenta bandit pha sumar ha Mexico City hagani jingya siat saungot ki runar kila yap hashan bat arngot pat kila syakem ka president ka Mexico ka Claudia Sheinbaum kalagintui kinong shong shnong makin long jai jai bat pentikna baka sarkar pedeng kani trilang bat ki bor jila ulat ka Jalisco u Pablo Lemos ula bethai kinong shong shnong makin shong khop hayeng balak hangru ya kayat kayeng ki kali hakati ka jila ka kenhuan runar Jalisco New Generation Cartel kadi ka kenhuan ka balanyo be ain da ka sarkar u Trump namar ka jingdon kiti jongki ha ka jingkhai ki mar be ain kum u Drok bat ki weipat sha US habatib halor kan ka khubor bo el Mencho ulayap ka US kala terwa khatsan $1 million ka CJNG ka dega way na kikinhuan pentriam ki baklan bor baha ha Mexico u el Mencho ubade u Nongïalam ude way na kinongkhaïi Drok ba shirkhei ha Mexico u bajudan ktiru ban thombor yaki sipai kani ka jingsha Pynïap uti u Nongïalam ka jaru hadian ba president ka US Donald Trump ula berngam ya ka Mexico namar ka jingbom le ting e yaki nongkhaïi Drok hakati kari